ba stad. Da la dam nang. Kham stad. Tang ba. Leu la boi hi la ka jong la ka jong ba. Sumsur ban kren. Kemau. Bat juring kata, bat juring ïa. Ring kata. Bat juring kata, bat juring ïa. Ring kata. Ba te long senu ngi ruh ngim lah te la kam. Namar ngi kwah, namar ba ngi kwah ban ïohsngew da ngi hi. Namar ngi la ïa wan khnang. Ngi ruh kiba rit kiba riang ngi don te ka bor ban ïohsngew. Ngi don ka bor ban ïohsngew kumno ki kren kumno ki ong. Namar don lei lei ruh ngin ym sngewtynnat. Ngin ym sngewtynnat. Haba ka DC ka la pyntip ba dei ka public hearing. U paidbah u donkam ban ïohsngew te. Wat u bieit, wat u stad, wat u khyllung, wat u khynnah, u don, u don. Mynta shisien ngi la dep lang pynleit, ngi la dep ïa i hi ka pynthei ka kawei. Balei la dep pynthei, balei ba dang sdang biang. Ym dei pat ïa phi wat ka arrest program, wat ka arrest program. Namar ngi na ka DC ngim ïa shithi te. Ngi ïa shithi ba ngin shah ïa kine kiba nabar. Lada phi ïa balei ba phi hi shnong jong ngi ba kin wan ha shnong jong ngi. Kumno ngin shah ïa ki? Ngi la shi kon ngi la ka jingjop na ka DC. Ka arrest program la pynlong hapoh Tharang, ka la flop, la close. U paidbah na shnong Tharang jong u pyrshah. Wat ka arrest program. Ka pyrshah jur beit. Ba namar ba phi ai ka marten ba jan ka wah Umkhen. Na kata ka daw kaba ngi pyrshah kum ka Tharang ngi pyrshah. Ba phi buh hajan ka wah Umkhen. Ngi buh na ka jngai noh. Ini ki pyrshah jngai noh. Jngai noh. Jngai noh ka wah Umkhen. Jngai. Na ka wah Umkhen. Na ka wah Umkhen phi dei ban jngai 10 kilometer. Ngi la jong ïa u khucha la jong kumno wan dawa phi ïa. Haba nga set shi pawa phi pha set ar pawa nga la bam he. Ngi dei ban sngewthuh. Ngi ban sngewthuh. Ngi dei ban sngewthuh haba set ma nga shi pawa ngi ba set ar pawa nga la bam re. Halor ka Tang ka tet ma jubab shuwa haba nga set shi pawa. Me pha set ar pawa nga la bam. Nga saw pawa. Set shi muna mo me ba la. Peit ïa hynrei bam ïa shi muna. Jai sat. Ïeng ngai. Ka the ka dei ka syiem jong ka. Dali, dali, dali. Wan dawa ban set ar pawa nga la bam re. Ym dei re. Ko wan pyrshah ko ong ba ka tuid ka tuid ka jingjakhlia sha wah te. Tang i ngai ne. Buk hi ne. Kum ma phi nongshong shnong ne phi biang lada wan kane ka council ne. Hooid, biang namar ba da ki sorkar ki leh kumba ngi la pynïohi kumta kin ïa ngi ki la pynshai. Te ngi biang lada kam leh kumta te ma ngi hi ban leit khang ïa kata lada u theh pathar kumto te. Tang i sha re. Hooid, hooid, long. Tang la lada leit sha Umkhen. Ïa kato ka jakhlia la. Lada leit sha Umkhen da um. Tang sa ïa ki. Kim ïoh re ban tuid pathar sha Umkhen. I kwah ban leit sha Umkhen. Ki dei na ki jong ki dei tip ka. Jaintia shatai. Ki la leit sha Umkhen. Mo phi ïa khang noh ïa kine. Hooid. Ngi pyllait ïa ki sordar, ki secretary shnong ban ïakren hangtei ban ïoh ïa kata ka jingshai. Ngi ai ka lad. Ngi pynleh ka lad. Tang ba ïa jong kine ki paidbah ngim shah. Balei phi khang lad ïa ki ba kin? Namar ba mynta shisien phi ïohi ba ki la pynkulmar ïa ngi. Na kata kin ka daw da ïoh jong kine ne pynleh shatai ngi long kumno kong. Tang i sha la ïoh snam ke. I sha da. I sha wah ïa. Kan sa jaboh noh katu ka um shisien ka sngi. Te haba ka jaboh kumta hato na ka liang jong kane ka department ka lah mo ban wanrah ïa kata ka um te ha man la ka thli wing ka jong ngi. Te lada kam lah ban wanrah ïa ka um man ka thli wing jong ngi, nangno pat te ngin ïoh um bam um dih. Te kata kaba long kaba ha khmat tam kaba lehse lah ban ong ka um ka dei ba kongsan tam. Wat lada ngin don ka ksiar ka rupa, lada ngin don ka spah ka phew, kam pat long eh kaba kongsan, ka um hi kaba kongsan ha ka jingim briew. Lada khlem ka um ngim lah ban im. Te haba ïadei na ka liang jong nga nga sngew kumta, khlem ka um te kong ngi pynpaw sha ki ba ka don ka jingktah haba ïadei ka um. Te phi sngew kumno pat ba phi shah khang lynti pat de phi khlem ban ïoh, khlem ïoh ban pynpaw ha ka public hearing ïa kine ki jingsngew ki jong phi kum ki paidbah nongshong shnong kiba marjan bad kane ka Nonghaling? Haba ïadei kata to, ngi don ka jingsngewkhia kaba shyrkhei bha. Namar ngi pyrkhat namar ka lawei ka lashai. Hynrei ba ngi katno eh ngin im. Hynrei ma ngi ha kane ka rta ngim da im shuh than shibun. Hynrei ngi pyrkhat namar ka lawei ki khun ki kti kin ban sa wan. Ngi don ka jingsngewkhia namar kita kin ka lawei ka jong ngi.